Ka long kaba donkam ïa nga bad ïa phi ba ngin tip ei ei khyndiat shaphang ka jinglong bad ka kyrshah jong kiwei pat ki jaitbynriew hangne hapoh ka jylla ka jong ngi, kumjuh shabar jong ka jylla kiba long ha ri India wat ha ka pyrthei baroh kawei. Khyndiat to ngin ïa phai shaphang kane ka jingshad Wangala, katba dei kawei na ki jingshad kaba kongsan tam ha ki jaitbynriew Garo, ha kaba ka la pynlong ïa ka man la ka snem. Bad na ka bynta kane ka jingshad la ai shuti ruh wat ïa ki skul, ki ophis sorkar ha ka jylla Meghalaya kum ka dak ban burom ïa kane ka jingshad tynrai jong ki jaitbynriew Garo. Ki Garo kiba don ha Bangladesh, Assam bad ha kiwei pat ki state hapoh North East ki ïashim bynta lang ban ïashad ïa kane ka Wangala kum kata ka dak ka jinglehkmen jong ki jaitbynriew Garo baroh kawei. Ïa kane ka jingshad Wangala la ju tip ruh kum kata ka tamasa 100 ksing lane 100 Drums Festival. Bad ka pynkyndeh ïa ki dohnud da ki jingtem ksing kiba sawa jam. Ha ka jylla Meghalaya ka tamasa Wangala ka la bat ïa ka kyrjaka kaba kyrpang bha, ha kaba ka Wangala ka dei ka jinglehkmen ba phylla jong ki paid Garo, bad ka dei ruh kawei na ki tamasa ba dap da ki rup ki rong, kaba pyni ruh ïa ka kyrshah ba dap da ka jingkmen jong ki paid Garo, ha kaba ai burom ïa ka mei mariang kaba ki rep ki riang, kaba la ïoh ïa ka jingthung jingtem. Ka Wangala ka don ruh ïa kata ka jingthew kaba kyrpang lane ka jingthmu na ka bynta ka jaitbynriew Garo haba ki lehkmen ïa ka. Kane ka tamasa ka thew ïa ka jingkut noh ka aïom rep, ha kaba ki briew ki pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ki blei halor ka jingseisoh bha ka rep ka riang bad ka jingkyrkhu ïa ki snem ki ban dang wan. Kumta kane ka jingshad ka dei ka jingkhublei, ka jingnguh lane ka jingainguh jong ki Garo ïa ka Misi Saljong kaba la tip ruh kum ka Pati Gipa Ra Rong Gipa lane uta u Blei Sngi, halor ka jingkyrkhu ïa ki paidbah ba kin ïoh kheit ïa ka jingseisoh ha ka rep ka riang jong ki na ka bynta ka snem kaba la dep bad ka ban sa wan. Bad la sdang nyngkong eh ïa kane ka jingshad bad ka jingtem ksing ha u snem 1976 hapoh Asanang. Ha kane ka jinglehkmen la pyndon burom ruh ïa ki ksing haduh 100 tylli. Bad la ju tip ruh ïa ka ka 100 Festival, ha kaba la pyndonkam ha kane ka jinglehkmen. Bad ïa kine ki ksing ba la pyndonkam ha ka tamasa kum ka jingpyni ïa ka jingriewspah ka kyrshah jong ki Garo. Ïa kine ki ksing la shna na ki tynrai dieng kiba heh. Bad sa kawei pat kaba itynnad bad kaba pyni riewspah ïa ka tamasa ka dei ka jingshad, ha kaba ki don ki nongshad ki la pynkhih ïa ka met ka phad katkum ka jingsawa sur jong ki ksing kaba ki tem da ki rangbah. Ha kane ka jingshad la shim bynta lang da ki kynthei, bad ki kynthei kum ki nongshad, bad ki shynrang ki rangbah pat kum ki nongtem, na ka bynta ban pynmih ïa ka sur. Ki samla kynthei ki long kmie, ki ïashad ïa kata ka jingsawa jong ka jingtem ksing. Ha kane ka tamasa ki don ruh shibun ki dukan kiba pynïeng ban pyni nam, ban die ïa ki tiar ki sap ki phong kiba la pynmih da ki kti jong ki jaitbynriew Garo. Bad la ong ruh ba uwei na ki jingbam dih sha, u pukhleng u dei u jingbam uba pawnam bha ha kane ka festival Wangala jong ki Garo. Kumta ka Wangala ka dei kata ka jinglehkmen hadien ka aïom rep lane ka aïom kheit jong ki Garo, bad na ka bynta ka ban sa wan, ha kaba ki ainguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ïa kaba la pynlong ha ka taïew ba ar jong u Naiwieng man la ka snem. Kane ka long ka jingbatai lyngkot shaphang kaei ka Wangala Dance, kaba ngi ngi donkam ban tip, wat la ngim dei na kato ka jaka, hynrei ban tip ka long kaba donkam bha haduh katta katta. Khublei shibun.